nga support ya kasana mbas ngoy ang mga marway basbar aru ka social media baro ka wala ki ibenya ka hendray nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinong may kalaya kit Barcelona Bangalore adu che baro ki jaka po Indian la viral gaya tang mga marway ba support ya ka nga support ya kasana nadapi kwa ban juba papingan kren ada nga viral lo bang support ya kasana lada tun giba kem yang aru ai bakin kem namar omlay lay namar nga support ya kasana namar ba aku aja ka juba kumno uraju yak te kum taken nga support ya ka om dai ban shushim kabu om dai ban shushim kabu baka sonam ka Punjabi ulok la jong to tengah la jong ba shun that buram no ya ka pipla aban long gumda Hoy ngate ngai thuo ye fi nga support ya ka rusniu om dai yo rubha Hoy yo to upri balaya pula lei om lei hendai ngin wat ya ka proof kan in wat ya ka proof kan sapau namar ba kasunam kadai ka katnga ka jong ura to balaya pu keteng umnom tebre ya ngatip bat pengambil thubiro hendai pimdai ban keno bakumne kumtai balai pen chukunno kumtu kumne gemdai nga support ya kasanam balai nga support ya ka bakan kla ya ka jong ahok berkerong renjing la jong kumno ka tak tiyo tengah jong yo lok la jong nga support ya kasanam andai nga lang viral ai bangan viral am kuslai lang sa kem lang bat karungan sa kem lang bat kang kuslai na mga support ya ka namar om dai tang banong ban suthat ba kasonong ka Punjabi ulok la jong Henry Watt chua ya ka jing bah sa tip kumno ka Punjab kumno ka le hang ta ken ba ka sa tip namar ngai ikini wem apet ya ka weekend new kren kumno apet ya ka weekend new kren ta kumno apet ya ka weekend new kren ta kumno had ban ong mo kendai present man ka kan beja khasi kendai pu kendai present ka jing snew ka don siteng per ka jing bha ka siteng nama ngadap simil ka jong ka jing im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb ka jing sisha kumno nga lenti kumno nga im te kum ka sonam ro ada pimpat yo ka jubab enai da pen viral keluma de ka jing im jong ka enai pen viral ngai pang keren ada ngalai ka beri ko famous nga keren ka jing sisha ada pimpat yo ka jubab enai da keren de ka jing sisha ada ka sonam kala plahok de ka jing sisha bali nga yarap de ka sonam happy ban yarap namal nga happy namal nga de pshemil ka jong ka jing mem happy ban yarap thai ban ngalangia ngala kadang ngala dap aru sadam ban pe sonam ha on Instagram kumba on ya ka be pakun ben jik nga thai ban pe kadang wa support ya ka sanam ni ka thang nga support ya ka sanam ada ka ai ka jubab ka basisha ada ka ai ka bujubab balai nga syukran start ya kata mar ngarung ada ka beri ko famous ada ka beri ko pau na kadang nga hapan jeng menta ban le live kinong save kila de save omlele nga tengah comment nga support ya kasanam kum ka jing im ka jong aro ki social media em hapo make la ki shuying lam le skap nakawai ka new kren kumno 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 san no uno san hima skap no youtuber skap na to mau for sam to rupang ngala thai ban ngap ngai thuang nga sai besam kum ka jing im ka jong ngala thai ban ngap namar ngar wala de ka ei taga daw nga support namar bangin yo ya ka jubab namar baka ngate ngai thuang ya pinga support ya ka sonam daw raj ya pro em nga isn ei nga isn ei yo to lok jong ka bahasa Punjab nga isn ei but yo balalaj bulanaj ai bon lej ai bon lej hendai ngan ong ka wei ai ki badang im kin im ta jubab sa iyo okay
Namal kasuna malinga support ya ka bahkan ai ke jubab hapo Meghalaya bahkan jubab balik ke Punjabi ulok ke jong. Yes, balik ke Punjabi ulok ke jong. Takadaw support ya ka kamdei ka brigu bas new per kamdei ka brigu ha kare betang shiteng lu. Nun ka man ken nok than ya ka jing im jong kuai. Bikin nak pakai Punjabi ulok jong piladun ke proof. Oi ke proof sosial media ke lapau. Henry ai pakai jubab ke try dar pak baulok jong ke Punjab sisana ke pada. Hadu mentar umpat lap baka Punjab makane Punjab kiwai ne. Oi kiwai kila ready. Mandawan Punjab. Sonam ngan punya hapat ki story lah jong ka story jong ka sonam ka story jong em kaya hap kad bat ngasu ong no bangadai ka brew ka baklan bor bat ka bala ban ya sajek nia yakin em ngalaj im jong ki umat ai bakin jauh ka mesim ai bakan fight Henry kajing long bapinchim ya kajing im krem dala kajing bapasisya no aban jinguna ngati nga sa medin kasnya lalai ka support ka sanam mentang support tang mga maroy ba support ya ka himtep payala jong kajing im na depsem lagi kasi ki penbarar kumno ya kajing im ka jong ha ngam kena tan bagi kasih penbaralai berjing dong Henry nga bakla ang kandidat kisim ka buban baral haduk kaway ka Meghalaya. Lord of my faith in myself and that in my life I'm fine. Doni ki bakam ya kajubab ngan ai dai bangam dai ka beri ko baduk oh nyaduk Henry bangan na poye ka jubab ada pimla pan jubab pe ka jing im jong fikan nong kum no nadu menongan de ong ye kintin lai pusin nadu ban takti yang nadu ban chimi ka jing im